U Myntri Rangbah Duh jong ka ri u Narendra Modi u la plie ïa u mawnongrim jong ka Shri Kalki Dham Temple ha Sambhal District. U Myntri Rangbah Duh u la pyllait paidbah ïa 14,000 tylli ki projek ha kylleng ka jylla Uttar Pradesh kaba shongdor palat ïa ka 10 lak klur tyngka. Ka miet ïakren kaba saw hapdeng ki nongïalam na ka liang jong ka sorkar pdeng bad jong ki nongrep ka la long ha ka nongbah Chandigarh hynnin ka sngi. Ka bynta kaba 12 jong ka jingkylli met milan la buh ba kan sdang naduh mynta ka sngi ha ka nongbah Visakhapatnam. Ka tnat Fisheries ka la ïasoi ïa ka dorkhas jong ka jingsngewthuh jingmut lane ka Memorandum of Understanding bad ka Open Network for Digital Commerce ban kyntiew ïa ka rukom pynïaid ïew digital ïa ki dohkha bad kiwei kiwei ki jait doh um. U Myntri Rangbah Duh jong ka ri u Narendra Modi un sa plie pyrda lyngba ka video conference ïa ka lympung Khelo Indian University Games 2023 kaba saw kaban sa long ha Ashtalakshmi Sarusajai Sports Complex ha nongbah Guwahati mynta ka sngi.